Hak jikne rung chaka FIFA World Cup na po North America bat kumjuro na Central America ka USA kala pentikna ba ka rung chaka FIFA World Cup hadin ba kala penmelen ya ka Panama hado san leveikol menta ka stem haba phai chuni ka jingle kai ka jingyo ka USA ya san kol dai leng ba ki lai kol balatep do Christian Pulisic hakamnit ka ba khanyo bat ka ban riposan hakadur jang ka penalty bat ka wei ulatep hakamnit ka ba sausan plus sa kat baik ki arkol berangsa la thep daw Paul hakamnit ka ba arpolai bat Jesus Ferreira hakamnit ka ba arpneu walada ki jingle kai ki dangsa sa Markaway Henry ka USA ka pentikna ba kala rung rengkat ka Canada da ka batam ni ka kol different Persia ya ka Mexico haba phai pat sa kwei ki jingle kai hapdeng ka Mexico Persia ya ka Honduras ka Mexico kala job dai vela not kol leng ba ka kol bala thep tau Edson Alvarez hakamnit man nyau pheu leng ba kan ki jingjob ka Mexico ka bat hakardan ka balai hakame ya khen pon na khatlai tli ki jingle kai baladem kat ba ya kardan ka basau la bat da ka Costa Rica ka biyo arpol arpoin kamut ka jingle kai ka dangsa samar ka we nakata ka daw ka Mexico ka haban up hadu ka jingle kai bakadu nang ban pentikna ka Mexico ka dan kam satang ka namya khai ban bo jika yalade ha ka FIFA World Cup kat ba ka Costa Rica ka dan kam be ban job bon kol ya ka USA Henry lada ka USA ka penrem ya Costa Rica kamut ka Mexico lada ka syarem ro kamut ka larung sya ka FIFA World Cup haba phai pat skawai ka jingle kai ka Canada ka penrem ya ka Jamaica hado Saul not kol ban yo arpo prapen ni khalai tli ka jingle kai baladem lang ba ka ni ka jingjob ka Canada ka pentikna ba ka yo rung ka FIFA World Cup hadin live review tli ka snem ba ka do rung haba phai pat ka jingle kai hapdeng ka Costa Rica Persia ya ka Salvador kala job da ar leveikul leng ba ka ni ka jingjob kamut ka Costa Rica ka khmilenti ban yo rung cha ka FIFA World Cup Henry ki slat nakane ki dan tang lai tli kamut ki tim bat kadan ka dengkong ba ar bat balai kin yo rung direct kat ba ka bat kadan ka besau ka hapat ban up banikun leng ba ka intercontinent playoff ki jingle kai badangsa kin kut na po North America hakalai phuwei tring mentau banai ka jingle kene dai hapdeng ka Mexico bat ka Costa Rica ya kardan ka balai ka Mexico ka dan kam satang ka name khaj Persia ya ka Salvador kat ba ka Costa Rica ka dan kam bej ban job bon kol ya ka USA Henry la da ka Costa Rica ka job hi tang sikol lane ka Mexico ka job ya ka Salvador kamut ka Mexico kan lek ka Costa Rica ka haban ye le leng ba ka intercontinent playoff te perlak tang kini ngene kendo pad ha ka video khublai shibona